kali shibon ni jingkali jongpi but keumbang aju ya keren nak kapor sekapor ai mu play nak benta kali ka kalat kanti ka bau play yang tingkong kum sakri jong u bat kum ta khot jong kari ka ba ke jong ni pan da ka jing kasam ru jong pai pa pan ai ka jing job ka voice of the people party di election bada pan nanyo pan rong pan nikmat ya ka one shalom parliamentary seat ya ka chat duriu ka sejantia hi borok kwe tadi ka kam ka ba shim ya ka rai ka rai ramba nak tahu jong ka jinglong juman jong ni ka state ka jong ni ka penki ya na along noi kai nam ji don benta kam politics menu andre abang I ke jinglong juman nam la pensha kamat ngadon skor slow pat kijat ki balik keling ka penki ya ka dok not jong ka ra u hanga ya ka sim jong jing sokya pat kum noi kai ya shim ka jingket kli muri tangi kena rai kaptam ya berkat ka lawai kaptam ikum tu ngirai parti legit pan ni kun ya job but apa don Delhi au kum juang nam ju snow long marway menno way don play function ya pat don chat pun riu ka ba la ai ngai ta ka jing shanya ikum ta nam ju snow long marway te bat kum tu ha ka jing kren ka baning kom ka jungaru parliament lagi na yang ban kren ye kinong rim ki ba ka chat pun riu ka don kam bat yang ye ka ban kren ye ki jing shisha juga jing nong jing man ha ka sinshar khadat ndai tang ri ka jong in rei ha ka leng ka ri india borok kwe ba ga don ka jing ka sinshar khadat ka ba mri chu kat kum la ban ong ka jing sunjor kamtam aba shong nong rim ka kat kum kriti sinshar ju kari india tikumta nan ya yeng pan kren na kapor shukapor pan kren di jing shisha pat ni comments kam ba ka jing don ka jong ka voice of the people party hang te parliament kanong kum kata ka tumdong jing sawa shakari india hiru borok kwe ba ka por pada ringi kwa begini dia kata kari India kabakil rasong kari India kumbom Prime Minister Jokari India Narendra Modi kari India kan dia kata ka developed nation by 2047 na ang parliament dia kata inumla man poi siya kata lemda i donru dia kata kacing ya urom iwei ya kivet pat kumjuk bu i don kata kacing ya kapan kentup lang ya baro pan hagani ka jing angnut jong kan ke sarkar pan pelong kri India develop gila nak kalian jong kinsan ki kat ko ni laju kan syai kata hagapor bagle ai ka chithi da ka jing sukhya namar ngahi ngalamat ya ka jing por bagle chete ka thai te Alikra tu bersyukur, kemau ke arterik, kelai terik, minister hot kuat banyak kendu, buat kendu harga jingga keren ni suatu ba kadon kata ke pisa, kawai ke arspak kelur, nak kata ke surat, kepada sanction, buat kendai pun kelur, buat kaba empat la approve tang empat sanction, kata ke bagi keren bagi. Baca way ni kitiki nong thok kut kubor correspondent ngai thu tang kata teka sa tang kata teka basa pate lagi pada ka jing suthu bakla jong ke sarkar ya ke ba way tu nong thok kubor se thok ka bang kamshim don ka jing kren jonga but so ba shwa bagin kren ke ngiri banda menurut kami ya kata kabor suatu kabor berkat namar kabam lah hiban long batang aiwe sithi ka sisngi bobot panyo no tu kala si ban long bat kabam kum ka party hi
nginum sim untuk pareng sim kredit iki baru. Ni kalong biit yot yang ahiru pangan sim kredit ikaw kum kata. No. Rei susi ba kalian juga sarkar jela pada kawan ka wanra ani kas kating sotu bakla ka jongka di abang ngai kalong pat ko kalian ka jengkerku pai pa kreatif ba don kata bisa pat government scam bandala dei kapor ban pentrai kam ya tu ka bisa pai pa hi buat dia bakanam ja shinayaru lakai kabaka sarkar kanama panang ni sakmat ni kerman bakis no kinu kiskim kaba nagbenta ka jung pai pai ba kan let sha pai pa bat ka shom ho pai pa pat ba un putin pat pag nampai na nawar ka sanchar pai pa kabor ka shom ho pai pa kita don ko sarkaru di sakri jong pai pa ka PPP rupre khot ka sam ke mali na kum tau dong di kemat parlimen kita dan sakri kamram di sakri la pilong hapo ka yang sinsar ni ke yang persya kamram jong sakri kalong pantrei dong ka lagi don lagi kam dade don kambek banyan hakil don ka yang sinsar deh kalian persya panyin berwei lekat long kai ka ba kami susalong nomor pangin wala ya kimat kiba ka jai penreu ka don kam ipet ka manifesto jung ni ra south li kimat kiba dikitu hikmat kiba ngendra kiba anken ki jaka kiba pher